Nakajingyo Jingtep halor ka jingdan ki post Thungkam baret ki balalat hapo ka MCH Hospital Panaliar Jowai bar ka jing Suba badan ru ka jing persang ban Thungkam Sop-Sop haka khatwai tere ya yong arja arpusan ka dorbas nang Panaliar kala lek bene kendu ya ka Dr. E Chulet Medical Superintendent Officer ban penkan mau halor ka jing tho ba ya ki post baret baria ki bah ka tai ka hospital dei ban penyo shwa ya ki nong shong snong Kedorbar snong haka jingalam urikwama RQ lalu wahet snong bat umaringkat singkon General Secretary kila penpau baya ka jing Thungkam ki bala penyat da katanat District Selection Committee Kim Don Hok ban tuklar yaki hendre yaki post ki baret haka hospital de ban thung shwa ki khun ka snong Kawi ko nang kong ko ka snong hi de bo ka jingkerpat ka sarkar lang ba ka ni ka MCH hi ko wa nado ki por ko na chwa da em hi jing tho la hay to wa i Thungkam thungjam hapok ni MCH kam man kat ni to tipi wa em ki kam ki jam ki wa like ki man ki benta ki wa khian ki wa ye uthung na ni ga hospital ne ki department ki wa I na ga chnong to da wa I wa to wa la kaman to yo ki khon ga chnong handrei kam man kat ni to tipi wa to da em ga thung sop sep ta hadin na ki por gu ni chwan do UMS rim do wani chemi do kular wa to wo le ye ni Andre man po ha ni ke MS ko thme ta tip ye ni ta wani to ko wi to ga daw ba nei benta ka ta ko wi ka benta wani chemi chru baka ta ko wi ko aran go tip I wa em ga jing le habra ga yong ki he wo tlep ya I khon bo I wa khlat yong go wi ka khar to em ha po ga ni ka ko hab kha po ni hospital ta yo ga report ko wa tikna wani le he to wa ga te he wo uchimi ye ga jing tip ko tikna na ka doctor Tadi yo ika jingtip ko tikna na doctor saya to wa ita ikon bo da daman hi ko wa hun hi na liang ga chnong la to wa ong I wa percha ete handrai I ki ka suggestion ko bum to de le gi kam ni ne ni khmat yo man hi ka kam ko wa ho pentingit I ye karam au ko wa I to da khan I karpang I hedo kata kata hai wa ki wan ki wa la da em kam ki te gi jingjia ki wa ne ni khmat la wa ki doctors lang ba ga ni ga MCH lembaga MS ki ki ubu ki an ki kendon ki wa kini gua jia he nagaman bai go jia la ne yung ga sem go jia unto klep ki cheni to ra ki cha I khaw ba yang ki ta he to an wa ni ki Thungkam thungjam da kular he ga MS wa kat wa ye wala to uchim khya ga yang ga chnong I wa dang ye ga po I bor yang ka han rei bum ye ga po I bor yang ka ta ngiu ong wan la I nai liang ga chnong I em ku bitwan ti ko lai ti he to ni I wi he I wa pen snyao ka MS wa snyao si wa ong go wan wa re ki ni ki pressure group ki san halang ki wa lali ki pen bor ka yo le ki kam ki bon je he to Thungkam thungjam kani pen snyao ka lang ba kani ka media hi lang ba ki yo tip lang hi ro wa ga chnong Panaliar hi na do na chwa do kat ni yin ga jo dan hi ga rai ka wa no e lat ka ji wan ki brusemen ki wan ki san niam la ne ki wan ki san semen la ne ki wan ki san bhalang o wan interfere gi hapo ga chnong ga thau yong I ye benta ikam I wa ga chnong yong I la hai wan hi ni benta la wat ki department sarkar ro per I ne liang ga chnong jo khang percha I la ule ge wan ikam la da jingtep ga chnong ta kat wam ta I bo e jing tu ya waro hi optik pi ni mong ong wa to wa ki san bhalang la ne ki wan mbie ki ble ye itai kam I wa ki I kam ram yang ki wud bo ge khmat o lai nei benta I jing pha I lok dom hoi tang wa ka chnong to optik ka khmat ka chnong hapo opot sam yang ka em ga ka bor ko ha khle do ka wa ka mpriang ga ye wan yo ble ki bit wan go wan hapo opot sam yang ka dei klem jing tip yang ka ta khnang wa yo le na ka wan ka jing wit jing thot ka jing is now tho bakla chrup lang wo ki bit wan mi chmat dei wa ule e wan ikam nei benta ikam bha yong upai ba mi chmat dei wa ka chnong la utip lang go u e ka chnong I bor pi yo ble pi ye ki wan ikam nei benta I wa bha ha ki im lang ga sa lang ta nei liang yong I to ka ta dan hi ka jing pen snyao yo snyao lang ki perlok perjor hi lang ba ka ni ka channel ko ni ka media go pen snyao I ta yuluti ye ki jing ikra lang hi ro ko wi hai wa ka chnong hi le em hi jing do wa yang ka I wa bon yo bi to wa I Thungkam thungjam nei bha tibi wa to wa ha district ro guri em gani ka selection committee ko wa imye I u ong u yaklam interfere ha to wa ka te ko wa ki kam ki to kat kam ki I pass yang ki kat kam I khut yang ga DSC kita to ga chnong kam ong ge wan le
Hendrai kiwan ki kam ki wa dangi utung hapok ni hostel kam ki kenjagi grade 4 ni ki wages kiwan ki hapok ni ka hostel em kam to ultimate chwa ki ka chnong nang wa kiwan ki khon ki chnong go do kam do jam la yogi grab ki Nalor kini uwahe chnong ula ongru baka jing kendo kadai ru halor ka Jingtep yai wei Khyllung bala khlat no ha Phyllaw ka te ka hospital namar ka jing jingai ka chnong ula ong bakim dei shu ban ailat ya kum kani ka jing ja bat ban bu no da ki kendon an baki long yeng ki bateng kho ya kani ka jing ja ki di ban ra ba chala ki chnong ki thau la jong yo bi hai to wei te khon bo kama ongum pu man ikon we dang man dang bai kam chi i ong dang khon lor we dang duk de di benai dan pu em upura benai pu em tang at benai le benai andai dang man kami isnam i mulumala ha ta ite to telepti ki chakini ki benta yang kani ke compound yang kani ke MCH teman dia te Jingtep tuan tho Jingtep bika andai da pen snyau go to kita to man ki khar ko na jingai bai chnong rum ye ko le te wan le ta la cha ki ule ki te jing em kam yang ki hajrong kata temut I banjur wan I naga chnong oto umto de ule ki kan ni Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya